Balai Phim DeiBan teks emosional ya ka Kynthei ke BaPhi dang Ailain. Kublai perlo ni Sngewsih ya blai nak mata kan ya klimat ke bawah sebon ni. Katu gini mut perlo ki teks yang hapo ka Aphira channel ba kidang Ailain ya ka Kynthei ngam ha ki dang Ailain ya ka Kynthei re kendit kansan habo phone kam ju sim shu da teks kam reply. Nang lo kata teng phone ka teks re ka le bom senyau ya ka jing Ailain ni ya ka jing ai ya ka jing phakali jungki ya kata ka Kynthei. Balik kalau kita hadirin kajian kelur ngasiam ba kini ki perlu senang jungi ki teks emosional ya Kynthei kisan gini ki emoji yam emoji Sngewsih ki emoji ki bapan pau ya kajing pajano dan kajing Sngewsih ki thu khana ya kani ka samla ya Kynthei ke bakidang Ailain menta ba kumno kani ka samla barim jungki ka penjau umat ka penjau senam dan ka pen pajano pajator ya kini ki senang ki badang Ailain ya ka ba ki kmi lenti ba kani ka Kynthei ka bakidang Ailain kan sa ia jeki dah kaba penlong jika ban Sngewsih jeki namar baki lah Sngewsih bagi Sngewsih umat jeki ni ke bro kan ni kalong kaba bakala haduk tata balik kalong kamta pi perlo from the biological term baro kimran but ubri ru from the biological term udai umran manta kadai ke jinglong bri bopura jong ki Kynthei naduk kimran haduk ka bri ru ba ka pe ya unu ubriu usenrang ubodan ye ka alpha attitude kata gamot ba ubodan ye ka jing ngiu ka jing dunut bat ubodan ubala ban ai jing da ya ka Kynthei menta la dai ba pi pen pau ka ya kini ka jinglong jam do nut jimpi ya kini ka jinglong Sngewsih jimpi ka jinglong bat nut jimpi ya ke borok ki baja ha ka jing jimpi kani ka pen jam ngiu bat kani ka pen jam daw ipi ha ba nakaleng juga Kynthei bonsin la da kum ye kini ki senrang ki Kynthei ki ju perkhat ba uni senrang ka bhai ubu un phong skat no namar khnang bu unsung thu khampa ya ka e ka baki Kynthei ki kwa na kata daw phi ki perlok ba pe ka Aphira channel Phim ju dei ban le ya kan ya kam ban teks emosional ban pen pau ka ba ya ki e baro ki ba phi kendu ha ki jing jika kumno ka jing mjp ka long ba jinjar ka long ba Sngewsih kumno smu ba ka long ba em kini ki baro ha por ka por ko ba phi dang Ailain ya ka Phim ju dei ban le ya kini pen pau ka ya ka jing ngiu jing dunut ya ka jing rang jung phi ba kumno pilong ubri ubas kem ke jumut jumkat pilong ubri ubasania hoblei ba ki ke baro pila bani kun da ka jingirap jong blei isia sapuai spo ngan penjab pi da ketika manjinga ban ngin kerman ye ke baro hoblei balai kalong ta bonsin balai kalong bonsin balai ba kichen rang jingi kamtam kichen rang kasi kipen pau kilong emotional ne kipen pau ki jing Sngewsih ki jing paj da nu jing paj da nam ha ka Kynthei ha ka por bagi dang Ailain kin mar balai kini hi kala long do long snam hangi kichen rang kasi namar ba kade ki jing kai jong ka dustur bangi kichen rang ni sania ya ki bro ha ka Kynthei dan kadang ke jing ong ba ubana ubadeng ubadeng lada uyo ya ke bro ke ba ula suk e ke cingim ke cungu lada uyo ya ke bro ke ba snowpad cingim cungu la cincial kene bro kadai ke cing keren bertong jong katuk ini ki briu ki bahi kai ngi ya ki ba jamer ngiu menta ni phai na ketin jong blei kai ke ba blei ku ban kai ngi pule meta kitab sam sis par penyo ko ong ba ubri ubateng bro mu try uyo ya katengah ko ba ki kun ki ki bokat bakya ki kun ki ba tips ngi kamai ke ji kebit ke bayang ki bro ki be ya reti namar blei kerman ho try bu sania ho try ni pule meta kitab sirak kalau ba arpon ri ko khot ko lai ko ong mu ba ngam ha katengah ke ba kalong ke jing kerku ke bakrau katengah ke ba kalong ke jing kerku ke bakrau ba dia ka ni tang ha ubriu ubateng bro mi utrai ya ka ni tang ha ubriu ubateng bro mi utrai menta na takadaw ngide man kanau barbor man senia ya ki bro hoblei ngide mateng bro mi blei hi un pendapan biang ngi ngin sayo hi ya katengah ke ba hadin habut namar bangi senia ha utrai namar takadaw ngide ban Kynthei ngide ban Kynthei ngide ban kerdam ngide ban kendat ngide ban kenjat ya kini ki Kynthei jamer ngiu ya kini ki jing jamer ngiu bro ni pule mata kitab sam si pa khat pra bat Kynthei pra bat Kynthei ko kumno ba ka khampa ban senia hau trai ban ye ka ba senia hau briu ka khampa ban senia hau trai ban ya ka ba senia hakis im nanti kau perlu hoi
kalong ka badai hadin habut anda pilaya it batka anda pilaya sengthu jumut batka anda pilaya lang batka pan pau ka ya ka e jing e jumpi ya ka je e jing Sngewsih jumpi kalong ka jing dai ka ba pente song i pi baro arngut handai kha kapur ka ba phi pidang Ailain ya ka ken mau ba Phim judai pan pau ya ka jing e jing Sngewsih jumpi jing pa janut pa jator jumpi ban pelong ka ban Sngewsih ap kata kalong babakla hadin ba pilaya lang batka pilaya de jumut batka pilaya don pilayo ya ka pilaya te song batka kalong ka badai ba Phim pan pau ka ya ka e jing e namar bele phi menta phi ya long ka wei phi la ban ye thu ka ya ka jing e jumpi ka pat kan ye thu phi ya ka e ka jing e jung ka namar ba Iaka Kynthei la thau na ka banta orang ba ni pulih kitab Genesis na takra piru pidan kam hi ka hanre kam dai pat kapor ba pin itu ye ki bro ha kapor ka ba pidang Ailain ka khnang ba pin yo ka khnang ba kan pe je pi kum urang ba sisa urang ba badan ke jing er ngiu urang ba badan ye ke jing man cenrang ba sisa hanre wala kataru hanre wala da pi itu mkana ye ki bro kan mau ba Phim dai pat ban dipen ha ka Phim dai pat ban sania lu di ka ha ki bro baka kala ye ki bro dei ublei ubala ye ki bro ngi sania ha ublei mar ba ublei ula ye ki bro mentah ide berlompat si sinrang kiba pen klan yela de ke jemut perkat ngin er ngiu ngine ker ngiu kopsi ki bro kin bit kibiang kublei subon perlo ngadwai ngakit bok kibiang ba ublei unai pi ke jing start ke bau thau ya ke ya ke jing start ke bau ul samanta kanang ba ki bro kiba pile pia kin ya baik kin ya nanti mangau samla apira pura nak apira channel kublei subon